Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ha ka jingja hap ka Liengsuiñ yapom ka IAF hajor hat Assam henega steps ngi Jan Ngut ki Shipai Suiñ ki basyong hapo kilayap. Ya kanila pentikna da ka Indian Air Force ha ka X. Kini ki Ngut ki kentup u squadron leader Prashant Singh u flight lieutenant Subham Kumar u sergeant Jitandra Sharma u Agnivir Vayu Khemaram Kumawat baru Agnivir Vayu Danish Alam ki bajule ekikam ki bakraw ban IT hakakam ka IAF kalapha ka jing solam shaki bahiyeng jokini ki Ngut bat kular badan ringkat bat ki hakani ka jingja bas ngosi ka bawanja hakayeng ka samjongki kani ka Liengsuiñ Shipai ka bahab ka dei ka blatip kum ka AN 32 kalahap bat kemding hane ka step hakajaka sange Liengsuiñ Shipai hajor hat Assam ya kadaw jong ka jinghap ompatla bantip tikna